Hadien ka jing yo jing ujor halor ka jimpam ay ka jinga trailang jong kitra jaka ha ka jing te ya ka surok shlong western bypass na kalyang district magister ka Ribhoy district ula penjari sendan da ka kendon an shispa an ripula jong ka Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita arajar arpulai katkum ka jing penmi hukum u district magister ula pentib bakaladon ka jing ujor na kibor ke NHID CLPMU Milliam East Khas Hills district ki badang pentre ya kesurok Shlong Western Bypass bakiladon kattu kat ningut kitra jaka ki bam ai ka jinga trilang badru ban penthut ya ka jing tre ya ka ni kesurok hakasnong nongkendong Ribhoy district la pentip ru bawat la ya ka bailut kesan na ka benta ka bai jaka ban pendan kam bante ya ka ni kesurok ladep ban siulut syai kitu kitra jaka Hendrei 4 tip na ka eka daw bagi ni kitra jaka kila penthut penban ya ka ni jing temu ban shna ya ka surok Shlong Western Bypass. Kumta ban light na ka jing syak penthut ni jing penwit ha ka jing te ya ka surok bypass ban long ka jing mantoy na benta ka district Ribhoy bat ka jelahi barok ka wei. Kumta na ka liang magister ula penjari da ka kendon an ban yada na ka jing syak penthut kenang baka jing te kan long ka bayat bank. La maham ru bala dadon ki ba penthut ni penken ya ka ni ka kendon kin syak pengat ha ka jing penshitom kat kum ka an jong 163 of the Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita 2023.